Finally guys, ngi la poi hangne ha Bri Lajir Park te. Mynta ngi leit rung shapoh. Ma nga bad Hyper. Te ka peit shakhmat mo. Don em ki shrieh ki tngaw ki ati. Te dei ba ïoh sa. Sa pyni ïa phi baroh mo. Let's go. Let's go. So guys, te nga la pyni phi ni sia ne Biology Park. Tip don em kine ki shrieh ki tngaw don ne. Ne shu pynbangkai ni sia ba shu wan peit kai ne. Peit tu tu mrad. Leit peit shapoh mynta. Te don em kine ki shrieh, kine ki peit hangne te mo ki la don lut tang ba sa peit bad shapoh long kumno. Long tai khublei shibun. Bye bye. Ïa pyni phi sia itei. Ki ayu itei, ïa khot nong itei. Hyper. Hyper khot nong itei. Te pyni phi sia mo. Bym ju ïohi re. Te sa ïa peit hangne. Hyper bym leh ben chere mynta sngi. Te ïa wan peit ki skei ïa ïa ba. Nga pyni phi mynne sha ïa. Tang tai hi sa khmat pat. Oh, iti la peit te jrong. Pynlai phi pyni ne. Ki da phrang ki khot ayu itu ki deer. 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 Deer by ear. Deer. Te deer by ear. Tai pyni shu khmat. Oh, the way but the tngaw. No. Oh, let's go guys. Te ba da mursiang, ne ba da tngaw, te mynta ngi la poi ne. Don foggy nai na foggy. Eh, te pok pat. Mi don pok da. Don foggy. Oh, te te. Oh, te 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 te. Tapi. Nane, nane. Te pin ngi try. Like you ko try like you ne jrong mo. Hi doggy, welcome to my vlogs. Ym kwah peit doggy re wan shim nangne. La buh khnang namta jong phi sia. Hangne. Jak. Jackal sa peit ne. Ka um jong u bandi. Te ta pyni biang ïa phi shano mynta. Oh, okay. What is this? What animal is this, man? Hyper phi la ju wan teng ne em hangne? Wan. Samla. Wan la samla. Mynne ba ong na single mynta ba wan ba samla. Te. Don ïa ne li ibu ïa ne. Don ïa ne. Wei tum ira te. Tengok ah ni iskuñ ha peit guys te. Ah. Te. Nang mynta jong te u ïu phi la wanrah jingbam ne em Hyper? Ha? Phi la wanrah jingbam ne em? Te bym ju peit re mynta la kham bun mo mynta pat de. Ki pat don bar haduh kane i mrad. Oh ni tang i bang re de ba ïong i skuñ re. Tang tu guys ngi peit mang shakhmat mo. Ngat ïa leh bani shispa. Ding bung tei. Ding. Ha? Bear. Teddy bear. Teddy bear. Tang tu hi ngi ïa shakhmat te. Then time this I give the tei. Ita, oh shri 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 shri. Ah shri shri. Shri, let's go. Bear. Hyper. La i. Ha? La ji i ba la kumpi ba. Te Hyper pat i shri re, lipet i sa shri. Let's go. Let's go guys, seperti phi sia. Mynshuwa pat don haduh kane, wan ngi te mynta la bun noh i mrad. There are new animals. Animal. Khnat ne. New animals. Oh, iskuñ es ti. Manga. Ini permisi lang. Kok peit sngewthuh wan thied na ne. FOX Fox. Dir FO. Wan peit na kloi kloi. Mar ki la don. Jong phi, dia, dia, baik jong phi. Hello dia. Hello. Hello baby. Te mynta ki la sdang poi lut ma. Yes. Ni don ka het ïa ka skei ma. Don lai tylli. Ko di chong sakhi tan video nga. Kop shah dur la. Shah dur hoi kati de marlong hoi. Mar ba. Don ngi ti bre la. Ngi ti la. Enter for staff only. Only for staff, bro. Oh, la phet khrap dei por dong i phi. Ai ni ka. Oh, covid bisri ne le ma. Oh. Te ni ki dei parade ba i pat mane sa jrong ba heh. Te dang don em sa khmat sa peit shi ma. Da phi nang kyrshan shuh shuh i channel jong ngi, ngi sa pynwanrah pat ki video ba best best. Best best, ba skuin ba skuin. Ba bang peit na phi sia ruh. Tough tough. Te i se. Don i te ki don. Hello everybody. Anybody's there? Te ki don, te ngi. Oh, te la. Te sa jrong, sa jrong don don don. Jrong sir. We'll go to no smoking. Ha? Pang ne, thank you. No smoking. No smoking, dangerous to health. Tang ïa la mih la me. Jat na. Ïa ma. Subang ïa. Apa kai ru. Te ngi la mih, te la mih ki kal bat, ha, por. Te ngi kwah peit tang ki khla, ki mrad baheh baheh, hangne pat ki don ki mrad barit barit tang.